dakaba klet ya uble ka jimma kalong dakaba klet ngi persyam ban kynshew spah ha ka jingim jongi tenteng ha kata ka jingale jongi ban kynshew spah ngimburom syo ya ki himen ki para ngi tok ngi syukor ngi pindam ngi pinduna but what ya ki jingade himen ki pararu ngim kein kordorshu uni ubri ula wan shaw jizu ngadon kam ya ki jingarap jomme namar ngi don case police case ngila ban yosngo buon ki jaka ki brio ki ale ya ka police case ki leisha ka court ki leisha ki nombisha ban hi yosngo bon sin kum kini ki jingjia hal or ka kindew kur ka kur kadon ka kindew bayar henre omdon iveiro balaban mad ya kata kindew baroshi jingim bese ka hiar bon pateng wadi ki kun ki siru kikit ya ka jingtim na kata ka kindew kur ngila ban yoi saudong chungi ki buri ki ba kum ne kimsha yano ban kata ya kata kindew but kidang yale ya ka mukot duma but ki kun kiksiu ki balla pen ban haba ki don ka spah kim nushu ban kata ki perlu dia ka pore kandai ka jingim jengki baro dak ka ba yale ya ka case ki perlu dia ka pesa ban siu ya u pleader henra yala de kim don eye ban bam ki bru ki shong ha kaspa kalam pin don kam namar ki yale ya ka police ke don bun ki kur saudom jongi don bun ki himmen ki para ki yim ha ka jingya ka jia baro shi jingim halor kaspa lada de ka jingya ka jia hala kaspa baneng kalong ga jimman doy ki henre ladak nyele ya ka jingyale halor kaspa perte kalong ga jingdu nam bakarao ban bam bandiru kinimio eye bad kin imduk barosh jingim dak jingshisha nyele ya kong kene ka mukodduma halor ka kindo jong ubale ulong ubataw na dong shadow